Khublei iaphi baroh ngade imarina kashnong trajo ngade na laitera bangap yang sangubha iaphi baroh syakani ke channel jonga laitera roots menshim tayo ngalaong bangan sapen iaphi yaki jait sopti kajuk mynta kibala su bachna omtang daki jaiñ hynrei da kiwei par ki jait tiar kum kine hangni pio i ki pher bha umdei Token ngin siya pitkai akan ukarukom isu sopti da kine ki jait tiar hama peit kum teiti ki ie baham dei kum ki jan bajem abmo ngana peit benia ya karukom long kita ki tiar manchu pitkai ya ki design community itenat hi tamba banpong tarai te ngimnut phi let's see ngindam ngusuk hero banpong de gini ki tiar ba e ne phi ong kum no ish ngai tenat lot phi ya kita ki design peit la pen inu kesada kani hang ni kani hang ni pat ngam itenat phi Lakshna ada kekenja plastik iman. Ketahang-ta ngilak bengkot gasop di snare pi. Syumudur mo ngiponge gasop di belasu tang daki snare. Raikan salong kum dia. Peit bahana jan kiki tefi tablong kum kisner kasim baki ha kejingbe kal air kaba itnat ya kini kasopti kade ya karong bat ya kini ke rukom drone ke jingtho kani hang ni ke itnat hi tangba ali phi ni lik peit sada kiwei pat kata hang taru tablong kum kisner sim ke itenat hi tangba nda phong man kasngite ngatrai ngimla phi mantrikam kani hang ni katablong kum ju tangba kaya pher khyat hakarukom design pet kai phi kata kasopti katap longkum kasopti balasuk ke landa ki pipe isen nei bapli katap longkum bal asya penkit bat penkelan dakini ki pipe harandang kini kasopti katap ikum ke plastik tangba ke pernai pan wow katahang tapat kasopti patap longrong siar la ikum balasu da ke metal ne karnar peit kata kasopti pat katap longkum kakho ni kemula basyutan kini hang ni kitab ikum kisopti basyushna da kinarom dei wow ke ikia bha kata kisopti nda phong tharai te umla ban ki issue phi ka kham i phylla bham dei na kitu kisopti baroh man yang hajan kani kisopti te nuat phi yo syadung kini ki khnam mo nampak yo i menno yakum kani kasopti bashna da ki khnam wow ngai itnat ya kata kasopti baka pernai balashna ya kai matang da katin
kata hang taruh ka pernai mat kathap longgum ka sopti bapen me tang da kalat. Anda syupet malumala kum tayem thap ikum kitu kula bapu om day. Ish pet kai pi kan di hang nepat. Imat kadai ka sopti ya tho pi. Pat pet bahamo kidon kini ki snare ki bakhi hi humni. Pet ki plie hi bat ki khang na tharai ndale pang sngat ti ka biang baphi nga itnat ba kle lang kum te bet karong ksiar ka kham isyong khiam de. Oh pet kata ka sopti bathok lain kum zebra samur khie te fi kaya habat ka bek bangakie na marway ti kani kasapti ka ikum kasapti balaso da kakot. Wow, peit baphi na jan kathap ikum ko bapasyat ni bahod. Imat day ka kenja plastik pimo bayo ilamba kum te. Pia itnat ni kum no ya kani ka sopti ngobaya thu mo ya ngaki komen jong pi. Pet pia i kitap long kum ki kinjatin kinjanar kat ba kaniang ni pat hajan katap i kum balash na tan da kiksai. Pet kai phi kani ka sopti papong kani ka manikin thap i ban kum kireng jong kilang rut ke ilong bah sok tharai phimo man phongum kani ka sopti ki mo kini hang ne akan ro thap ikum kireng jong kisir imat kini hang ne ki dei kinjas ing phi ne tip ki dei ki ivory mo kadai kasin beneng kong do manganya iya kum kini ki sopti balash nana kini ki kinjas ing ngayla dia ti ngam itnat phi ya kum kini ka sopti kani hang ne thap ikum ka sopti telai basyutan kat ba kani hang ne par hajan imat kadai ka sopti balash nanu coklat phi nada de shisha kum tate habashit kasni unsa no coklat petse ka jingnang manchna o shrong kan ni na isam ke ba phi kata ka sopti te thap ikum ka sopti puri blei pen ban nga itnat te phi kani ka sopti ka ipo iphieng ba thap longkum ka sopti balash nada ki kristal nada dan badi kum kate ka sopti ti ngatrai kalarem ba phi not ban thiet shu ya ka ade pet kata ka sopti hang tapat thap ikum kitu ki tainted glass
peit katai ka sopti banet dali kita ate tarai ka sadong pi. Wow, kita pernah yang ta tab longkum ki klor na ki planet hakasing beneng ngakermen ba phylla itanat banyo pit gaya kini ki sopti ba phylla bala ashna da ki jait tiar bapher. Bye, saya syuk baroh. Pas ngopawat klik dan subscribe sa channel jonga like Tera Roots. Bye.